Aga perthe ayu ken kum kani kabawan cai ke jin im juni bala no blai try ken ran un the no ke jin kerhu halor kini ka perthe kabangi shong sa ban leng ba kini ke jin pang covid-19 kala kata ru ya ka lei kawan pat ya ka ya ke jeng ka jongi u khun ben re ha kini ka perthe ni kerpat yu blai try ken ran bo undan kat ba ni ha ke jin im juni kaba malakasi wala ngi mat ikin ka klam kaba la sha ban pendu jaj ya ki jing thau ba koridor chow blai hanre da ke jing sa ki bin bor e ki chow blai nit kem ba kini ki ike baro kenam la ban pendu no ya ki jing thau ki ba ublai ula thau ker pang e la ka benta juni ban hakini ka por ka ba mata ngakwa tang ublai bala ban yarap e ka jing im ka juni habang apek ki lum ki wa bat habang apek ki jing ki sem habang apek ki baro ki jing thau ki ba ublai la bu subha kan ka perthai kat no ka ikan cha bat kat no ki iblau shisha ki sem ki do ki merat ki meren ki dap da ki jing susi ka ba krau henry wala kan ka klam covid-19 ai ba ken sa ko no tanga ki ki ken dat sin bangin la isha bangin le biang kumba chule man la ka por ya ka trai ka ta juni bat ya ka ya ki ngan le kum no ken lada ngam sumar shu yu chum thung ru ngas ngo benut lada ngam le sumar shu ru ngala pendudul baro angtu kasbo kadawai ki baro ki chung kam na kabantau tu ching thung ngala pengut henry menta pade lada ngas sumaru nalol baka lockdown lada uchin thung uman she ke ngenet de ba she ke ngenet ra bantarwa yu ngan le kum no ken meta ngas ngoleng a ban ngas ngo king kle ru henry wala kayo ka khang kishinong ka khang henry ngalong ka balom jakat baca ngel sumar ba yau te chung thum ban ngan IT ha ublay ba ublay un penja no yakni ka jimpang covid-19 ban ublay hiru undut ban pelino ay kayo ka han ngadwai ha u na IT ha u ba ublay try kan ram bon ay no ay ka perthai jung ni sa sin ya ka jing ko jing khia bat bangin long biang kom ba long mun shwa ban bangin la biang sa sin bangan jaj banjing bangin lek ben wan she yo shahat she ki jing tre jing ta ki jing ablay try kan ram tang mami bala ben yarat batang mami bala ben ayangi ya kata ka jing isnei bat ka jing e ki jung bat isnei yangi ki ba yama kini ka perthai na ka benta kini ka khlam ka bangi mat ka bangi yo bat ka bangi ngat blai try kan rat bat kan ta yangi ai bo nu ara jar arpho kan kut no bakan mi biang sa uway sunam bangin yo biang ni ka jing subha bat bangin yo mat biang ya ka jing kamen sa shisian long ka balong ja ka baja ngalet ben sumari uni jung thum ya ukubi ya ki rio hadam bat ya ukuba ma ya ki jung thum ba pher ki ba nga ngala da penut da ka sep la jong matangan lek ben sumar no iki jung thum ki jonga